Ngai ka blaya pia ka kerteng ka batiang tam ka jong try Jesus Christ unong penem ba ya jongi. Ka jing pusan ha ka ni kasngi na ka tian ka jong blay. Ka long na ka kitab jingken ka lanong ka ban rio ka khot ka ba arpusaw. Ka kentian ka baong utrai unda kirku ya me but unda sumar ya me. Utrai unda tingshan no ya la ka khmat halor jome but unda le isne ya me. Utrai unda kentiu ya la ka khmat halor jome unda ai ka jingsuk ya me. Kini kilong ki kentian jingkirku kiba Moses uhikai ya aran bat ya ki khon shenrang jungu. Kumno kadai ki bakin kirku ya pailang Israel. Namar ka don ka bor hau tliet ran ka jingem bat ka jingyap lagi kentien ka bangi kren. Kumba Moses uhikai ya aran bat ki khon shenrang jungu. Nasngo bakani ka long ru ka ktien ka jong blay ka bahikai yang nga bat ya pi. Iki kme ki pa na ka benda ki khon. Shakri ke jong blay na ka benda ki bangen. Larangi kwa ban kirku yano iran kam ban tip kumno ban kren iki kentien jong ka jingkirku. Namar ka ay ka bangi kren kadon ka bor hakaba kata ka bangi kren kan wanja shisha. To ay bakani kan long ka jing hikai. La fikwa ban kirku iki khon. La fikwa ban kirku iki ba yet ki ba thon ka jong pe. Penon kam dik ni ki kentien ki ba Moses la hikai yo aron. Pangangets kam bakani ka long ka ktien ka jong blay ka ba hikai ru yang ba dia pi. In kren ne ka jing kirku ka jong blay. In kren ne ka jing sumar ka jong blay. In kren ia ka buram ka jing tingshan jang ka khmat ka jong blay halor ka jing im jong no kita ki bangi kirku. Pat ngin kren ru ia ka jing lay snai ka jong try. Pat bau try no kentiu. Ia ka khmat ka jong halor jang kita ki bangi ngi kirku. Padu blay on ai ka jing sup yaki. Hakani ka singi ka bementa. Ngakwa ban kren ni ka juga kentien siya ka jing im ka jong pi. Compare pidon hakanu ka jaga. Compare ka eka papiyay lenti menta. Utray ulang ublay ubadap da ka jing baha. Unda kirku ya pi. Pal utray ublay ulang ubala pan sumar ya pi. Utray ublay ulang ubala ya ka ban penpau ya ka buram. Haka jing im ka jong pi. Pat ba ka jing isnay ka jing ay ka jong u. Kan yay tuot hasilan ter jong ka jing im. Pat ba ka jing sok ka jong blay. Kan yay don haka jing im ka jong pi. Padiang ikan ka jing kirku haka ni ka singi. Ublay ka jing sok unong rengkat bat pi. Apan kin mahay fisa sisian. Ublay u iya pi. Kumba pilong. Amen.